Kaseng RBOF nong po circle kabadi kawai na kiseng kabaju shimkhya ya kabenta ha kabai dei bat kejing penlong ya kathan baro kawai banyo ya kakhoj ka suba batru banyada na kejing le dusmon ya ki klau gitam bat ki do dawa ha kane sing sajan ke baladem kata ha ka khatnyo tarik ubanai April 2000 arpuwai kala penlong da kejing le penkhoj ya kanala pentuj kabadan ha kesnong yo maulong hanong po kabadai ru kejaka kabadan ya ka yo nong po kabaju penlong sisin si tayo ha kaba ha kane kanala pentujum ladap satang ki bilor ki plastik bat kiwe ki ba penlong ya kane kanala pentujum ban semai utung bat kaba abjengma bandu no ya ka jingko jingkhya jong ka senong ha kane kaju kesngi ki dekhot jong ka seng RBOF kila lej ruban penkhot ya kwa umran ha ka jinge trelang bat kiseng long kumi na ka senong kuinan kaseng kala airu da kisan but banbu ha ki jaka banlong ka jing maham na ka banta ki pajba ki bajumlin ban le klem akor ha bayo ban ya kren bat urang ba senong ka senong yo maulong uba e khar kongor ulapan pau ya kejing kublai ya kaseng RBOF kabalashim ya kane banta ban pun khoj ya kane kanala puntujum bat kublai kerpang ru ya kidkhot jong kaseng ki bom syam lakar nga ban hiar hapo kane kanala ban sei bat bantam ya ki jabo na kane kanala ha keju kapor ulakan turu ya ki nongshong yo ban nombret pathar ya ki jabo namar ka jingle klem akor jongno re jongno kapelong pat ya kasrong baro kawai ban ngat ha kejing pang ki babun rukom Ini kanong ka jingkerpat ke jonga kumurang ba senong jong senong yo maulong na kabenta gitu ki nong wan yo wan hat ki nong di dukan bakin subha ba kin nombret pathar ya ki plastik ki jongki sya kini gawa kuma pi mentahang ni di ki ba kini kisang RBYF ki penkhoi te kalong sisa hoi gini mentah sisien kila ban penkhoi rei man kapor ki kinomla bokli te nak liang jong ka senong ru ngiju persang hi kat kabala ba ngin penkhoi rei long ngini burom lang pat ya kini daga ba pi kum ginong wan yo ki ba yi ya kini ka YouTube lengba ka Riboy News ko ba pin burom lam yang ngiru ki ba syong ha kini ka senong oi pi wan yo si sin si teo pi bread ya kinyut ginyer kat ka ba pi sumon kani kan daga labun kan sawan ra pat ya ka jingta ya ka koi ka khia bat khamtam le na ka benta jongi ki ba syong hang ni ki ba man ka sngi te na ka liang ka jonga ta ka mensim ko ba snauret na kerpat epi ki bayu i gani ka channel ba pin sobha ban burom lam da ka ba pin nombret pathar ki bu ye ki gitu ginyut ginyer ki jong phi lani ki plastik kinu thap si jaka bat hadian ka bala like ke sngiyo ka snong jongi nidon ki kali ki bangingin penkit rela pi bad ki hapo wa kanong jing sitom na ka benta jongi ki snong bangin pengkhoi ni na kaya RBOF ni la sedang mentarasni haba nin persang ban sim yang kene ka program mai on clean drive dengan ai kublai kerpang dia kini ki member jengi ki bala tresitom sisa klem na kinjing banhiar hakane kawa makin kuj dalam kakti dalam kamet ha ba ni kwa sya dia ki kuj ha dong jungi de nak liang juga ai kublai sisa yang ki member kong ki bala loi ban ya mi kita kasngi bat ban pedi kan duksa ka baha sya ka pathe ha ka ba idun kam ya ke jingkhut te oi pi ba onde tang ka pada tang ka re fashim ya ke senjam lese yimla khut ya ka henry idun kam ka jing trelang na ki pai ba ha ka ba in sedang no kata kajim ka thmai ha ka ba ngin mlin chu ban bread ya ki plastik idon hang ni ki than jongi ki badon shnong harutwa ki jumlen berpentuk ya jakhlia berkumju ya ki penkhana syakawa kane kalong iklam ranjisha padaka nakaseng kareng kaing skam balada lap pupili ki jai kin perstom berkumkaan bat sibit ru gisalek yang bense simbut hapo kawa umran kawa umsau banyada bat berkhut ya kane kawa lenter kemudian hane hapo Riboy jungi kaseng nyilabur ke jito akhwat isi ba
Yimsha bagi kibru ki bashim gabu ha ban thau ban thang klumar ya ki khlau kutap kane ka jing thang klumar ya ka khlau kutap ka pendut nong shisha ya ka mariang hamtam le kum baong mene ya ka umbam di kum juru ka penselen ya ki lum ki bajar ngam jungi thang ruboi barapoi betas dem le ka jubor pha ka ni khlau bat ma kentu ya pi ko ki parlok ki bajum lin kum ya ni ka kam ka isai met to songpha ya pakhat lem lamta kalawei jong ki melang salang jungi bengin nam yamlin ban thang khlau ban kum ju ka thang khlau ka ra shibun ka ju nong ha bade bat ka jiap jong ki jing thung tiap ban kum ju ka jing tu jai jong ki mat kemreng ki ba pen internet ane ka dong jungi bat kum ju da ka yang ka seng ka bu ka jing maham yang tu ki bru ka jum lin kum ka ne ka kam ka ba syakai ban thang khlau ka ra shibun ka jing julor ka ba ngi man ka sngi ka dong ka jing tuing bat kum terter ka jing jauh susi dah tang dah kajing le sompha janor jano apa penmi pat kajing susi sekiwei pat ki benta jong dong jungi ban ngakwa ba dong riboy kalong ka ba jarngam yang kun menshua kita karpat api ba kita kira thang khlau sompha sabar khalang obde begin ju thang dushmon ye ki khlau ki tap ki badon hane ka dong riboy jungi brok hoy thì cả bộ phim ini ban wan mentaka seni golong ba abang i ba kajikut yung suba hi kaladon kame kumbaki ong ba cleanliness is next to godliness te kemut kajikut yung suba ka wan rangkat ba kata ka jing long play mo te kai ka bang kwa banong ne por kalong ba hagan ka pathai mo mata ngili i ba kiwa kiladap ka jing jebo mat kane ka jing dap jebo jing kiwa kanwanra ya ka jing sniu ha ka mariang ham tam ka bide ba ka flood nangta bide ba flood nangta ka khandau ka sniu ki sniu namar kita plastik ni tip bagi ki non biodegradable substance te nakta ka daw kumban ai awareness pa ba kumban ai kan nuksa nangta juki ban persu iki ban pensai iki nakaliang jungi kaseng ha ka jingalam jo ba Joseph kumu person ga circle ngi wan hangni ban sim me ka ne ka banta kejongi ban hikai khanang ba lasai lasisni kawa kabadan hakan ka thanyri bhoi kan tu om kan sutulun ti kum kadak kajing trilang ni ai kaneka sanbut sei rangba snong badan buram jeng snong imulong iba ko long ba kinbu hangni bat kat kibawan kinu iya kaneka sanbut bat kinang ban buram ya kawa bat ya kido dawa kibadan kaneka thany